daki senam bat hagine ki khyndiat bnai bat wat hagine ki khyndiat sngi baroh ni sakhi ke jingtur pot ka Jylla Assam la ka long na ka thain khappud bat ka Mizoram ni kiwei pat ki Jylla bat wat hangne ha Jylla jong Nrai na ka liang ka Assam bat ki pulit bat shipai ki tur lang ban tampur ka bana ka liang ka Sorkar Jylla Meghalaya lai I tang ka jingiakren si jingiakren bat ki tu ki badan ha ka bol banyak poi sa kata ka jingtuh ki liang mamla hatu ka ni ka jingle ka Sorkar Assam ka long ka basong hang ka ai ka ba Sorkar Jylla jongi ka dei banle ka jingle chong jong KONG Angela Rangngad hakmat ka khradop Secretariat menta ka si ka dei ka si ka hynrei kumban supun kenmal nin ka si lapha dak shiki na office DC yai KONG Angela ban om song ha ka te jaka na mar bakam long ka badai balayo iru e jingkren KONG Angela ibo ong balada ka kam jong ka tanat labor ka kam trace stat da ka jingle chong jong I hakmat Secretariat in yai song menta ka si na ka liang ki bor penyat ki lapha da ki kun hon pulit ban khangla ya ka ni ka peaceful sit in protest ka balayat menta hynrei si na kaliang KONG Angela Rangngad ipen I syaki ba haka jaka bok Sorkar kan pa ki pulit ban yadai ki brius khappud ki badon kam jingiram mereka pelot ban ka bor ba kapor haka ban nek pahara ka jingle chong jong I hakmat Secretariat ti jingsi syak ya persang ban weng nga nang nem tasi kila pan sertop da ki pulit la don arnut ki magistrate na do man step hynrei ngayo siang hi hynrei mentan sipang ngale cabar kini kila ya kani enok kani kajaka ne hynrei ngan yang hi nang adon kam ban yang hapadeng surok ro ngan yang naman mangi kum ki brio ngim long su ban sha ba ngin long invisible na kita ki ba habor kim yo I yang ni na kim yo asngau yang ni pet kum mangyo I menen ka jingja sa khappud mo jingbun tu pulit Assam hynrei kat nu mut kita ki pulit Meghalaya ki balak ban yadai ki brio hangne pade habang isong peaceful protest ban yo ya laki hok pen bun ki pulit kamdan jingmut sakawai ru ka ba ni hapan sngewthuh hynrei sngi ngal asong ne hakmat git jong kata ka Secretariat ne jong kita ki bor badai khmi yu pai ba kile bet bam yo asngau bam yo I kat no ka jingle bom yo asngau bat myo I khamtam ki breu sa khappud ngathrai ki phau snam kila ut kila pan sngo haki hynrei ki snap bet dei na kani ka dawru basa yo kuntur ba kham dan ka bor mo ki bala ban thombor ki breu sa khappud te dalai lei ru ngim dei ban sha ban pan snap jar kimat persang ki bor ki harukom namarba menta la palat san sngi nga shong ni ngaburam kita ki covid protocols kampen kenya no kampen thot no katar kiwit balai na makimla asha ban yo I plan hakmat jongki no ba pertajam ban yo kita ki hok mo tinga kwa ban ai men sim ru ya kitu ki breu ki badon sa khappud namar ba ngatharai kani ka jing sha yo rot ka jing sha thombor ka jong phiru kalong ka jing mat la hi jong ka Sorkar lada manga ba song hang ni hakmat git ki kwa bam num yo I ya nang ni man ka si ya phi le satu nga sngewthuh kat nu snem kat nu po generation dei su tang ki snem bakira su e ben ya phi ti ngim dei ban sha da le ru bakan long kum ne lada ide ini hok ban yo ta kapisa baki kular nang snem na kiwei ki scheme kiwei ki hok kata ka jing iada abang ide kita ki ba rit pa chata sa khappud ni dei ban perta bat lada ki persang ban ngap jak ni dei ban perta jam su ka Sorkar kabam septing ki breu bat kamnum septing ki breu la da kamdan ai ban buri kabam septing ki brekan kloy ban ya selak ban keren ki breu om tang ban keren ban selak hynrei ban pendap ka kamram kumita ban telak te pisah hynrei menta jakakin penbun kam sata jakakin pet ban dap kata kam ki penbun kam man hangne kini ki magistrate bakin yang hangne ban pahara yang ngamar we ti kumanga ong menne baya ki breu sa khappud kimla ban deploy polis kimla ban deploy magistrate hambun ban pet bakim sha thambor ki penlut bor man hang ni hakaba kamdon ganu ka jingma ya ki pat ba le si ka don ka jingma nanga simet banga kren halor ki hok ya ka Sorkar hynrei kamdon kata ka
น้องกุมโนกจิงมาบักินชะทอมบอร์กุมบักิชะกินกีบริวที่จะขับปวดมากีเลยดักเม็ดมอกิชะเนียดกิชะบอมกิชะติดที่กสรกากระเป๋าเพลนที่บัก priorities นี่ก็จิงขมิจงกี้ก็ลองชะเลี้ยงกีลองไปพังอยากเอกบักขับเละกัตตา